Ka Kong Reality Syiem, kaba shong ba sah ha Umseniong thaiñ Sadew, kaba dei ka nongshna dawai pynmih shñiuh, da kaba pyndonkam da ka umphniang, mynta ka sngi, ka 6 tarik u Lber, ka la pyntip sha ki paidbah kiba ju wan shim dawai lyngba jong ka, ka la ong ba don ki briew kiba shim kabu ïa ka umphniang dawai pynmih shñiuh ba ka la pynmih. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha Shillong Press Club, na ka liang ka Kong Reality, ka la ïathuh ba ka dawai Marvelous Oil ka dei ka dawai kaba ïaid ïew bha, bad kumba long mynta, haduh 10,000 ngut ki la wan ban shim dawai. Hynrei ka ong pat ba don kiba shim kabu ban die shawei ïa ka dawai jong ka, da kaba kam ba ka dei ka dawai umphniang Marvelous Oil. Na ka liang jong ka, ka la pyntip ba lada kam dei kaba la dep seal, kim dei ban ngeit. Nga ainguh ïa U Blei bad ka kyrteng ka jong nga ka dei Reality Syiem. La kha ïa nga ha shnong Mawpat. Hynrei U Blei u la kyntiew pat ïa nga na kawei pat ka shnong kaba kyrteng ka Marbaniang Umseniong, kaba marjan bad kata ka Sadew, Upper Shillong. Te hangne nga don ba nga ainguh shisha ïa U Blei ba kiba bun bha ki briew kiba wan shim ïa kane ka umphniang Marvelous Oil kaba la ai kyrteng da U Blei hi. Ki la ïa mih shñiuh shisha hi, na ka 100% kiba mih ki dei tang kumba 5%, kita ïa dei ba ki khlem leh kumba nga la batai. Te hynrei baroh ki la mih, te hynrei kito kiba pat mih ruh kim dei ban duh jingkyrmen. Ki lah ban wan ïashem ïa nga markhmat, ngan sa batai kaei ka daw ba la pynlong ïa phi ba khlem mih. Te ngin sa pyni ka jingshisha ïa kito ki briew kiba la mih shñiuh ki bun bha, tang ba tang khyndiat kiba wan shakhmat ban ai ka burom sha U Blei. Te ngin sa pyni kata ka jingshisha. Te kaba kham kongsan kaba nga la wan khnang ban pynlut bor ha kane ka jaka bad nga ainguh ruh ïa U Blei na ka bynta kine ki khun ki jong U Blei kiba ïa shim bynta ban leh ïa kane, kam da dei eh ka kam ka jong ki, hynrei khamtam ka jingshakri ïa ki mynsiem kiba kordor ba kan ym don ka jingthok ka jingshukor. Balei nga la kyrkieh ban leh ïa kane? Namar don kiba shim ïa kane ka umphniang ka jong nga. Te ha jingshisha nga la sied kumne, te hynrei ki ïa plied, ki ïa phylliew noh, ki ïeh noh tang katto. Don pat ki ïa khleh ne ki ïa leh kumno, ym lah ban tip. Te dang kylli ki briew, ong ki ïoh da kaba seal ne kaba khlem seal, te ki ong ïoh da kaba khlem seal. Te nga kwah ba ngan pynbna sha phi ba lada phi ïoh na Motphran ka bym seal, ym lei lei. Ha Motphran ka dei beit ka dukan jong nga hi. Te da ïoh da ka bym seal ka mut kam don jingpher, namar balei nga pynbha biang ïa kato ba rim, nga hap ban plied biang ïa kane kaba thymmai, te ka mut ka seal ka la lait. Te tang na Motphran bad na kti jong nga phi lah ban shaniah lada phi ïoh da kaba khlem seal. Phi la thied shabar, lada phi ïoh da kaba khlem seal te wat nym shim. Te barabor kane ka umphniang ka dei ban dap beit kumne hi, kam ju dei da ban don shiteng kumto. Nga ïohi mynta kane u don uwei u briew u ong ïa nga, kong, ta kumno? Te nga ong phi la pyndonkam teng ïa kane ka umphniang? Te ong em. Te nga ong kumno ba ka shiteng kumto? Ong em, ïoh kumto. Te nga ong te phi ïoh da kaba seal ne ïoh da kaba khlem seal? Ong khlem seal. Te don pat kiba ïadie da kiwei pat ki umphniang kaba ki ong ba dei ka jong nga. Te ngan sa pyni da ki dur ruh, ngan sa pyni lang shibit. Te ki don kita ki umphniang kiba kim dei ki umphniang jong nga, te ki shu ong ba ka dei ka jong nga. Te phi lah ban ïoh beit kum kine ki bottle kiba thymmai, phi lah ban ïoh kum kine. Let's say don kiba lah ban shim kham slem, phin pat lah dei, phi lah ban ïoh kum une. Te kaba rim kum kane, kaba rim, kaba thymmai ka mut kum kane. Ka mut tang kine ki jait bottle phin ïoh, kata ruh kaba la seal. Te hynrei lada phi ïoh ka bym dei kumta, te ka mut wat nym shaniah. Te ka dor ruh wat nym thied, don kiba dei palat ïa kata, te ka mut ki la shukor ïa phi namar ba nga ai ma nga 400. Kane nga ai 200, ki ïadie 250. Te phi kiba ïadie ruh nai shim kabu kein, nai ong kein ba, oh, da ki wan kynduh ïa i Kong Reality ki hap da ki hajar. Te da ngi shim tam 200, 300 leh aïu? Te kam dei kein kumta, ngin hap ïa pyrkhat lang kein ïa ki baduk namar balei. Nga bam ïoh nong tang 50 tyngka na kane. Na kane nga bam ïoh nong tang 25 tyngka. Te ka mut balei pat ki nongdie kin ïa bam ïoh nong haduh 400 ruh. Te kam long kaba dei, te ka khubor kaba nga ai sha phi ka jaitbynriew, ïa ki bym don shñiuh shuh kiba la slem, shaniah, kane ka umphniang ka long kaba shisha, phin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, kiba hap shñiuh ruh u don utu u powder, bad shibun ki nongsakhi, phin sa ïohi da la ka jong ka khmat. To U Blei ka jingsuk kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa u Trai.